ladau kerang utrang ya kiwa baem baru kerang utrang ya kita ki plang ki balong tang ki jing pendap ya ke ke bakenjado kat no mangabat mapi ki bala thau ki badani phlia jong uta unong thau jong abat jongi bala thau ngi hakadur ko jong uhi ngiwan ban ngi pet nget barok pi barok ki be pet bayai pet ya kan ki programs ki jong Good News TV ngidon hapo jongi ai tai jing thrang ibakwa ya ke jing pendap man la kapor bat man la ki kenta jong ka jing em ka jong abat jongi kumta hai tai jing thrang ki jongi pia pet ban itai jing thrang im dei ban kut tang bat pi hande ka jing kerpat ka jongi kalong ba ita jing thrang iba pi dan hapo ka jing em jong pi shimet idei ru ban por sikiwe pat pia share lam sikiwe pia pen priang lam sikiwe ba pia sam lam sikiwe ya ka ai ke ba pinyo nang ne baro sitayo nabanta ka ne baro sitayo ka ai ka bangin le kalong ka ne ngin ya pet ya kitan ra jong ka jinget jing em kristan ke jongi bat man lakas ngi ngin jam na ka wei ka kendon sya ka wei pat tat andang ipoy hakas ngi ublay lani ka takas ngi uturay bat nga ngets scam hakani baro jong jing sya score ke jongi pin mat bat ngi ru ngin ya mat lang ya kita ke jing kerku ba ke jing pentap bor ta ka bor ke jong ublay ubla ai bor yang abat dengi namata kan ka sngi ngin ya pet ya iwe ibenta ngan sedang de ini ibe ijing tho ibangala tho man lakas ni ya charum ba cheneng ni ya chane ba chatai nge kendo nge syam ye kibreu kibalai pujat ba nge syam ru ye kibreu kerhai don habang ipet abang nge syam kidon kibesupet yenge kidon patru kibakran don kibang kipen ngusi yenge pat don ru pada habang nge syam ye kipen keman Handai ngakwa pa niya thu ifi ngap hagane ngakwa pa niya thu ifi kani kawai baladang ya syam ya uta ubangin ya keren menta barok sitayaw nganut banong bangin ang babi dalaylay baru tau day ujisu unang penim jong abat jongi kajinget ke jongi kasdang pa katanray ka thamay jong kajinget ke jongi kajing sedang ke jong ka kadai ha kajinget tengku lani ha kajinget kendo jong abat jongi yo Jesus Christ kamdai ka to ka bangi syutip na syani bat syatay kamdai ka bangi yo snow na syani bat syatay handai ka day ka ta ka bangi tengku pat u marmet kamdai ka bang ong mga ladangi puli lang bat nga ka ni ka por na ka gospel yo honest ka lanong ka basaw ka khot ka basaw pu ar ki khot ki ong kumne sya ngangan pun puli lang na mata jongi ha ka ni ka por ka pamenta hakata ka bril te kalaya ong menta ngianget om namar ke jing ong jong phasyo ndre namar ngila yo snow mangihi u bat ngitep baune ulong sishaken u kres nong penem jong kaperthai kaktien ko om dei syu palayat khu mapha handai de namar bangila yo snow bat ngilai kendu ya u marmet komta ngila tep tikena menta baune te ulong sisha u jisu u nong penem jong kaperthai haka jingipin khu jonga bat jongi bat u Jesus Christ kadon ka ba pher bha ka ban jalong haka jingipin khu jonga bat jongi bat u Jesus Christ marmet kadon ka ban penthma yang bat engi ka bala jai kini ki bri ki bagi ong ki nong shekhat lani ka bagi ong ki wipat ki nong tho ki nong shekhem ringin nam yalet chakata ka dibit ringin sngok thu be bangin shimbe kini ki nong shekhat bala ki bri ki nong shekhat ki ong umdai shote banganget bala ya thu kata ka kenthai ka balet ban biang kata ka wa haka pungjong ujok ka rigi ong na mar bangila yo snow bat ngila shemhi da u shimen kumtaru ki ong ngila tip menta ba uni ulong ukhun jong ble haka jingya shem ka jonga bat jongi bat u jisu kadon ke jingkala ba ka ka banga kwa ban ong kolong kumni ki jingkala kila ban pher u jisu ya shem jongi haki jaka bat ki jikom ba pher balada u jisu ya shem yangi ula ban ya shem yangi hakatu ke jaka ka ba pidon menta ka ba pidang sngap ya kini ke jingkran ke jongi hakani ka por ka ba menta
ka Bible ka ya thu ingi baka ni ka kenthai namar kata ha ka jing silang ka jong ka ya Shem yo Jisu kini ki brio na shikhat hapren ki jing kolma jong ki ken tep ki dang keli u e u ni Jisu ki ya Shem yo u Petros hapren ka jing bon kam ka jong u ban wa iki e jong ka jing thumu jong ka jing em u ya Shem yo Jisu hang ta ba ndai tang kata ni ken mau ka kenthai pa pang mi snam khat asnam hapren kata ka jing sat jong ka jing em ka jong ka ya Shem yo Jisu hang ta ndai tang kata u Thomas hapren ka jing arta tien ka jong u wa u ong shalu to Jisu ulami patse hande hapren kata u ka jing long ka jong u Jisu u ya Shem yo u Zacharias hapren ki pop ki borole hapren ki jing kolma jong ka jing em hapren ka jing ben jong ki wei u ya Shem yo Jisu hang ta ndai tang kata ni ken mauru ka to ka kenthai ke ba shap harap bakala long ka kenthai ka bakalem gala ya Shem yo Jisu ha ka jing long pop ki jong ka hapren ki ni ki bri ki ba Shem ma ka ni ka Bible hapren ki ni ki bri ki ba ngi i ba ki ya Shem yo Jisu ka Bible ngi i tang ka we ka ba tik na ka long ha ka jing ya Shem ka jong i ba u ka don bet ka jing kala ka don bet ki ki ba thau thmai ka jing em jong i namara ba ki ni ka kenthai ka ya Shem ba u na ka jing slang la pen ai ka ya ka ka ba em namar ki ni ki nong shikar hapren ki jing kolma ka jong ki ka jing wa jong ki ka jing shisha ki Shem ba ki ong ki phla ba ya shisha u ni u long nong pen em jongi u pola preng ka jing wat jong u ka jing thmu ban pen yap noi ki Kristan u Shem me ka weipat u anga ka ktien ka jong u haki kentien jong u menta amdai shu banga Shem me ka jing thmu ban pen yap ikiwe henry yang ate ban yap ka long ka jing mentoy na mata u kres mdai shu tang kata u Petra sabaw ya Shem bat u Jisu ka ka baja na kata na ka jing long nong tong dok ha u long u nong tong bri ka kan thai ka pang mi snam ka yo ka jing khia u Thomas u botatin u kamno o jam ye ki silang jong kuduria banwan hadu hari India banyalap ye ka gospel ka jong kres u Zacharias sapren kata ka jing syak ben syak kho jong kibre apren ka jing syak kan ta jong kibre ha ka jing ya Shem bat u wan lam yo Jisu hayeng ba ka yeng jong u ka kala tani ka kenthai na mar kataro ka bara syak harat aka jing laptop shwaban tin them ma ka ka baja kala don ka jing pinkesan haman la ibenta habang ya Shem bat u ka don ka jing kala bat kumta nga khot yang abat ngi ka step ka bamenta ale ngi Shem thamai bat u le si pila ban o nga ni ka por ba on scam ni te ngi atep o ni tep te andre ti bim tep ye ka jing long jong i pim tep ha ni don ha ni long ka jing ya Shem ka jing i pim tep ta on scam pishu ong ni kita o te dengan ong ye pi ka ni ka por skap ha nga khalim ong ye pi ban ngi Shem bat nga andre nga kwa ban ong ka ni ka we skap ta ka ba shai nga ong ya Shem ba uta o ba ong nga kwa ban ya Shem bat pi ada jaka ka ba pi don ada jinglong ka ba pi don ya Shem bat u namar ka tep tikna balada ula le kat ni balada kini ki ba ya Shem bat u kila kala long kidi ki we pada nga ong ye pi aduk ka ni ka khlip mat ka ba menta ublay urang bat urang tray ublay unya Shem yangi bara ba ya Shem bat nga bat ngi ngan ong ye pi satisya tikna baka jing em jongi kan kelapar bat ngakwa ingi bangin ya Shem bat u bala dabi ong ngamla hang tu ka jaka pi su shang marwe pi khapre pi khman yang Jisu ngakwa ban ya Shem thamai bat me agani gasngi pi smo thamli bim smo longunga pi smo jingai to blego pilai chakri bilat te adu menta ya Shem bat u menta gasngi la dabi ong baki ek kimsha le si pila ban mal skam ngata la da IT ka jing em jonga la slemba la dabi smo thamli pa pi smo jingai no nga kwa ban ong ye pi ka ni ka por ka pamenta la da pi smo kum kita ai mu Jisu nya Shem ong ye ka ni ka jingdua ye ka ni ka sngi Jisu ya Shem bat nga ha ka jaka ba nga don ban la da mi yo i ba nga long khli ba nga long suda ko tra kam dang ka jing hem cha ke ege ba kanjab lay ke jong me ya rap ya nga ba men rapat ya nga sa sisin sya ka to ka jaka ka ba mala Shem ya nga ha ka to ka por ka ba me pen em ya nga jingdua ye jong ye ka ni ka sngi ka long nga khot ye pi ong yu blay ya lambiang ya nga sakatu ka jaka panganya Shem ya me parlok ba akan ni kapor ni yo bani duai haka jaka ba fidan haka benta ka ba fidan haka jinglong ka ba fidan hakini kitayo baro arte yo lai tayo nganya thu ipi ngayo ibu Jisu ula kampla ba ya kita ki ba ya Shem umde ka ba syukran ngayo ida ka laga jong ki kamat pakat no ki pre ki ba Shem ba kimat eka jingkala kimat eka jingkerman ka bathamai kimat eka bor ka bathamai
ngakhat e phi ka man sem ka basngo ret ka chaka ba fidan aka po ba fi pen fi shu khap rep ki khamat ka jong fi en yo banduai pala da fi nget bu jisu udan na preng jong phi ju jingai te teng teng ni jingai mangi ngi phet jingai mangi ukhat engi man ka por uwat engi ri manga bat mangi ki bat ba sha phangela de im dei bangi tip sha phang jong ngi tip sha phangela de da singi kali la to la mo nga ban yesem ba kum gan nga long kumu ni nga long la man ban yesem nga on ifi un yesem bat phi hakajaka apidan komba phi long tengin ya duai kat bangi dang khap dep ki khamat kat ba fi dang khap dep lambat nga penjar jari la de sngap bo bleu keren yang nge kani kapor bat khot yu ya syam ba bangi ya duai jisu be it ngi ya ngoi ka kten ke jome ba me kloi ban ya syam bat ngi ki jaka bangi dan try la dan manora manok ni ki parlok ki jongi ko try kan ni kapor ki be syambat me ki batrang ye me ko try ki ba duai ko try bi ide apa den kata ka jing tulat apa den kata ka jing rekhang jo ka jing em apa den ko try kata ka jing bom smooth kho shu try bi ide apa den kata ko try ka jing smooth jingai jongi phat na me nga duai ba min syam yang ki jaka bangi dan try teng teng yam la shu ban le teng teng ko try ki kejat jongi kemla ban yang ko kendran teng teng yam smooth do bor ni smooth do bor te kendran ngin le kamno handai kenra ka ktin jome ko ong shai kan ka step ba me ya shem yang ya ka jaka bangidan bala dadan manu ko trai ki be ya shem bat me kan ka sngi ka bamta nga dwai ko kenra ka men pen ai ki ka jing smotik na ba me ba shang ka dok du jong ki se sisi me khe pat ko trai ban pen pa ka bo jome men ai ki ka jing kemen ka jome ba men ai ki ka jing smotik na ba me ya shem bat ki hani ka klip mat ka bamta trai be it ya rap engi ko try bangin bu no igajing sngo artatin jong isyadien bangin bu no ko try gajing sngo hanga may haledien bangin bu no ko try gajing sngo lekran bangin bu no ko try bi gajing sngo biang ila di hadien hadingin khat ka do no sngo retam ben ong jisu wan ya shem yang ha ben kalalem ya gajing em ko jonga kumba mele ya kini ki khon ki jome ha ka por ba bedang don ka persai try ngi duai kini ki baro daga jinget scam ngi diang ru igajing kurhu jome bat ya ka bojo me bangin ya de kan sengi ringkat bat me ngi duai kating jisu ni ban amen ubleng kor khuyengi ngi jami kan sengi ringkat bu tau jisu ubangila ya syam amen